Kishing ukras omsham la penken balai. Lengba kani ke channel Khasi Gospel Media. Masuk komen banya sam ya kani ka khubor ka basngutanan. Haka keteng ke jong ujis kras. Akwar ban ai kublai bat ban priang subhai pi baro. Nyo sngow nengkong ya ka jingi tu khana na ka Bible ka de na ka kitab Genesis kalanong ka baar. Ka dekat arpuai arpuar ka bakran syapang kishing. Habau blay utau ya ka briu ka banikong ula shim na ka shingkrung jong ubriu ubanikong ha ka ba ula penyo thia ya bat ula shim ya kata ka shingkrung jong ber ula tau ya kata ka briu hadu kumba san haja shispa lai punyo sila kran shapang kishing katkum ka New International Version jong ka Bible kasayan spat ka ong Kishing kidan hadu kumba aspa nriu tuli hakamet ubriu ka sao na kishispa ka jingkia hakamet ubriu ka de na kishing kilong kibadan jingim habalayap ubriu kibaslam ban puot lakren parsi syapang kishing kum kabor ne ka jingklan kanuksa na ka kitab Job kalanong ba arpo ka dekat ka bakatway hoot kum mangalaong kishing kilong kibadan jingim ka jingkot jingkya rukumju proverb kalano bakat riu ka dekat apsaw ni kaong kiktien kibabang kilongkum ka rongap kibatiang ya ka masim bat ka jingkya ya kishing persya ya kata ka jirwai sam ka balai pupra ka dekat ka balai ni kaong omdon ka jingkot ha ka do jonga namar ka jingbitar bayai bat jongmi lemni ka jingkya ha kishing jonga namar ka pop jonga Laju kran haki babun ke parsi syapang ke shing nuksa haba kran syapang ke jingyele ka kitab Jeremia kalanong basan po ke dekat ka bakatnyo lapani sriem ye ki khun Israel kum kalang brot bat us im ne bukan sa kumno bo la pengken ya ka shing jong kani kalang brot ka batho ya ki khun Israel haba us im ne bukan sa ula job thma Kaduksa ka kitab Ezekiel kalanang balai punyo ka dekat ka banikong hadu ka bakat saw. Hakisngi jong u Ezekiel ladon ka them kishing ki batur khong. La pelong do biang yaki harangkat na ka mesim ka baim. Kade ka phashi ka ba uble ule la ka jong ka kamba langba unong itulpa jong u. Kalong ka phashi na ka menta banhikai ki khun Israel. Ki ba klem jikerman Syaka jungkular batiang jong ublay bakide ban pai. Hoy ke jenwai sam kabalai pusaw ka dekat barpoh ni kaong usumar ye ke shing jong u baro ka way neki om shem la penken. Kaniru kalong kapashi jong ka jingkular ka batiang jong blay kiban om kala lano haba ublay ukular ban keren ban ai syapang ka jing penem. Ka kitab jingken kalanong bakandai ke dekat bakat ar. Hoon ki khun Israel kidon ya ka jingle niam ka bakarpang la jukhot ya kani kaniam ka jinglat ya ka ba ki ju rakhe man kapor. Ha ka ba ki jubam ya ka dok kenya. Ba loong ba ya ka dok kenya na ukhulang brot. Ya ka ba ki lala paniam. Kim ju pengken ya ka weiru ka shiing kaba na u. Kani galong parsi kaba thau ya u Jesus Christ. Uta ubalala kular banlong ka jingpen em na kabanta jengi. Om shem la penken ye ki kejat jong u. Kalong ka history ba kisipai Roman mensua haba asa na pna yeno don kiba yap hadin shitayo hadin katuk anesngi don kibayap na kajing than kajing pang badon ru kiba la iwet la de ban penyap no hadin berasa na pna yaki ki jubom da ki tiar kiba shirkhai yaki kijat jong ki ta ki berasa na sana pna ba laong ba hakata kapor haba kilak dia ki kijat ki judkut mesim henry hak sngi berasa na pna ya Jesus Christ long bai ki kijat jong kita ki arngut ki dekat la pengken haba mut bat pengken ki kijat jong ukris la syam ba ulalayam ka gospel ka kum Yohanes kalanom ka khandai ka dekat lai puar hadu lai sah ni kaong kim syam la pengken ye ki kijat jong u
kalong ka jing pendap ya ka jing itu pa balak keren ha ka Bible. Shwa bangan pengkot ngan puli na ka kitab Yesaya kalanom sanpulai dekat panyo. Laban ben ya penban ula penret yala di berom syam la ang la ka sentur. Kum ikhul lang brot balailam sya ka jing penyap. Bat kum kalang brot ka basngap jar hakmat kinok ot snyuk jongka shisha syam ang la ka sentur. Ka dekat kebasan hani kaong. Henry la penmong yo uni namar ke jing rengkang jongi. La penluet yo namar ke jing le bom hok jongi. Ka jing penstom ka jing suk jongi. Kalalong halor jong bat da ki jing jingam snam jong la pen khia yangi ka borom ka jongu ngi ai shaw blay to ai bo blay ukut khu ya phi ibai puwe na kam ta ka borom jong blay amen.